Kinong song snong jong kanong ba Gaza kari Palestine ke balamat kijing kijing yam breu bat kijing tengan kijing sliang ke basharkai nagadau jong katma hapdeng kari Israel bat kileno ka Hamas kari Palestine. Hagaba kisipai kari Israel ke latar namding klem sangai jan man laki kenta bat kijing yap jong ki breu ke belapoi ki hajar ngot ketop naduk ki kelung ki kena ki bam tibi hindri ki belashu kelalang kenya hakane katma jong ki bat ki peu hajar ngot ke badan ru hapdeng kijing mensau ke bajur. Bat om tang kini ke jing jenjar handai kari Israel ke belakang ru ke jing pa jing bam ke ke boarding ke penyang. Bat kiwi ke jing don kam syakanong ba Gaza. Hadu menta ke belak pelong kini ke nong song senong bakin mat ke jing jenjar halor ke jing jenjar ba. Ki jing yam ke jing lenyar ki breu na kane jaka kam syam la sakut tang ha kane jaka. Handai ke la poi ru syakale kiri jong ka pertai. Ke belak pen pau ru ke jing solem bagi jing sosi lang bat ki breu jong ka Gaza ha Palestine. Ke balamat kini ke jing kordet sat. Kumta kum kajing kita rengkat lang bat kibriu jong kari Palestine kari India ru gawe ni kiri kabandai kabandingkong ban pa igi jing Arab ya ginong song snong kari Palestine hakanong ba Gaza da kaling suing IAF C-17 menta kasngi kabla pa shibun kisong jing Arab ke badan kam kerki kum kidawai dashin kitiar ban sumari ke bamensau ki tents ki sleeping bags ki tarpaulin bat kiwe ki jing don kam na kabanta kibriu kane kanong ba ki blasyak ta hakane gatma kabla poiru baro syagumba laipu pra poing santon kisong jing Arab. Kane ka lingsuin ka balami na po kari bat ka bansa hiar kendau ha po kari Egypt bana Egypt on sapa ikni jing Arab lingba ki trok ke bansa cross lingba ki kaput Rafa kari Egypt sya Gaza kari Palestine. Ka bakat kum na ka kubor CNN. Watla kari India kadai ka perlok ka bayajan baha bat kari Israel Henry kane ka jingle ka jongka kadai ka babiang bat ka badairu ban yaro. Nambar ka jingkloi ka jongka ban perkat ya lagi parabriu ki balamat ki jingkordet ki basharkai hadu kata-kata ha kane ka thma ka badang yai peteng ha pedeng ki sipai kari Israel bat kilano ka Hamas kari Palestine. Kum ban supan kan mau nen ka sngi lapli ha ka sin ka baningkong ya ka kaput Rafa kari Egypt bat ka Gaza kari Palestine nadu belaki ka thma ning kari Israel bat kilano ka Hamas na Palestine. Mentala kumba arta yotam naga banta ban yo apha ki jing Arab per nadu ki jing bam ka ki dawai bat ki ki jing don kam syakanong ba Gaza. Henin kasngi ka bala pha shwaru tang kumba arpot ligi trok na ki arspa telitam Henry ka bala yai petengru menta kasngi penpau executive director ka World Food Program ka UN lingba ka Al Jazeera.